ngadon hang ni ban pen ken mau biang epi ha kaba ar benai lai benai mensua kaba ngala pen ken mau teng bat kabala sarkulit hakeleng jong kabri nyau trap lengba ketai ke jingkren ke jonga habanga lap ya ki kun khasi kun khara bat ngakren hang tei lap ya ki kun khasi kun khara paki no yap silenter lenti beli ngong paki no yap silenter lenti ka jingshat ka jingkmen tok hok ke jongki hakapor paki kandidat ki jongki kilit ban file kerteng hang tei po DC office hadu balak kelumar balak blok ya ke silenter lenti kabana sekretariat hab kendailat habiat ar kentah tenri ke jingkeli ke jonga kalong ba hatu kita kinong mikmat ki kandidat ki jongpi ki bela sajit apo assembly kile ayu na benta jonga jongpi na benta kalawai ki kun ki kiti ki jonga ki jongpi pila lejbut yaiu kandidat jongpi ban lej tap kerteng hang tei po DC office ngakwa ban buk ke jingkeli hatu kita ki kandidat ki bala job lengba jongpi kila lejbut ne em haba pilih tap kam tap jam haba pilih tap kelas ya ki kun ki jongpi bat kham tam hatu kila keren ne em na benta ka im kayap jonga jongpi na benta ka im kayap ki kun ki ksiu ka pateng ka ban sabut nadin jonga jongpi ngap penrem ru haju kepor ya kitai ki nong mikmat ki bau pat ba ulak pen kubor ya pi ba pleng pi pen i ya kata ka jing bom don jingkit kli ke jongpi bat pleng pi pen i ya kata ka jing shat kala ke jongpi hang tei po assembly na benta ki pat ba ki kun ki hajar hang ne po gabri nyutre nga ai ke jing ro ya ki katto kat ni ki nong mikmat ki nong yalam jong jat benriu ki deng sisa ya kata ka jingkit kli bat ki penon kam sisa ya katai ke platform ka ying dorbar thawan panra ya ka mat ban yatai ban yathir ya ka im kayap jong ka ri berkejat benriu ya ka im kayap ya ka lawai jong ki kun samla jong kejat benriu ya ka lawai ka pateng ki kun ki ksiu hang ne po kejat benriu ka baselsi ka long ba syai ki wei ki ja hakapor pawanra ya ka private member bill palawanra da wei na kinong mikmat palawanra da wei na kinong yalam nang ne nepok kejat benriu bangitip ubarit adelban ngairu ke jing khublai ya iba arden milar besayamot ibala mik syakmat ban kren ban batai ban pensotu ban pensyai halor ke jing bomyolong rengkat haki bha yok kam yok jam haka bha pule puti lengba kata ka reservation policy bat ula pensngauru ya ka jing kta jong ka roster system lada 4 penbet bha ya ka reservation policy ka roster system kalong ka biang penban ka don ke jing ko ha ka reservation policy te haswa ban pentrikam ya ka di roster system ka don kam hadu kata-kata ban penbet shwa ya ka reservation policy ni isen ya ki wat la ki don maknai ka mensim jikit kli hanrei kim yo pat ya kata ka majority pakin yo ban pen i ya kata ka jingkit kli ka bapura ka jongki pat ban penpoi syaka thong jong jingjob ban pen impat ya ka lawei jongki kun samla ya ka lawei jong ka jat benriu ya ka lawei jongki kun ki kti jongi hang ne po ka bri nyau trap ngapen rem jur ya kitai ki basyong hapo assembly ki bas ngap jar halor kane papen i ya ka jingla jongki papen i ya ka jingit jongki palat ya ka parti ban ya ka lawei ki kun ki kti jongki ken mau ngan ong hang ne baka syuki MLA jongpi kanam pen im ya pi sirta ka syuki MLA jongpi pinamla ban ra halum jiktem bat ken mau ba ki kun ki ksiu gi jongpi hi ki kun ki kti gi jongpi hi ki ban sabut da din gi jongpi kin salek ban kerdam ya ulum jingtep jongpi
la shai la shi sngi namar ba phi klam pen I ya kata ka jing klik ki jong phi klam pen bet ya kata ka im kayap na benta kalawai ki khun ki kti ki khun ki ksiu ki jong phi pat ka pen I ya kata ka jing raha bor ka jong phi pen I ya kata ka jing bom don jing kit klik ki jong phi bat ngis ngau si ru ban yu I kom ki to ki ki ba phi wan hakmat jong I pat ba phi wan ban khro yang I pat ba ta ka ba phi ong ba phin lech ban ya sat hang te po assembly pen ban da phi la lech hang te po assembly phi long pen ban ki nong pen yap nam ta kalawai jonga bat ki khun ki kti jong phi te leng ba ka ni ka video ngai scam pa ki khun samla ki long ki long pa jong jat ban riu kin bat skor nang ni sakmat kin mau tungong ba ka tu ka jinglech jong phi hapor ba ki ti candidate ki jong phi ki kertong ki jong phi ki lech ban thap kerteng hang te po DC office phi pen sap ya kapor phi pen op sap ya ka sngi ki jong phi pen ban la poi ban rai ya ka im ka yap ya kalawai jong ki khun ki ti jong phi don uwei ru ba pen I ya kata ka jing ba klik ka ba shisha ban pen I ya kata ka jing kit klik ka ba shisha ba ki lech hang te ban ya sat nam ta ka im ka yap ka jong I bat ki pen I ba ki khamla ya kata ka suki ban ya kalawai ka jonga ka jong phi pat ken mau ba klem manga ma phi ki pat ba nong song snong ki te ki ba song suki po assembly ki numla ban lech hang te po assembly dei halor kata ka nong rim nga keno hang ne ba ki te ki ba song po assembly bat ki ba snap jar halor ki te ki bill halor ki te ki mat belara ban ya sat ban ya thir ban ya tai ban pen bet pat ya kita ki jing bom bet na benta ka im ka yap jong ka jat ban riu kamut ba ki la su blackmail ya upat ba ki la su thok la su ko riu upat ba neng kong haswa ba phin lech hang te phi kam ba phi it jat ban riu phi kam ba phin lech ban ya sat nam ta ka im ka yap jong ka jat ban riu pen ban da phi la poi hang te phi long tang ki nyang ko ngu bat kita ki nyang snap jar hakmat jong ki wei pat bat phi long tang kita ki ding teli ki ban sha tan kat sabaya lam ki wei phi subut an rei phim tip ha ei kalawei jong ki khun ki kti ki jong phi te leng ba ka ni ka video ngai scam bagi pat ba jong ka bri nyok trap pen snau ya kene ai awareness hagi pramarjan marpa ki jong phi hagi baying basem ki jong phi ni don kam ban yang ya teli lada hapo assembly don jaka nam ta kasur jonga jong phi pelara ada ki kat tu kat ne kat kom kariti sin syar pat ba ni don ka hok ban pen snau wat hapo surok te khublai sibun ngin sai kenduk pat